Hadian ka jing yo jing tip bakadon ka jing tmu ban ai jaka da usim ka hima maharam kaba ka jing he kalong kumba shispa akar shaki bor shipai haki than ranikor put mula kabadai ka jaka jong kinong rap ka tega than na kalyang ka Khasi Student Union KSU Southwest Khasi Hills menta ka singi khat a tarik nailar kala leit banbu jing tho sha UCEM jong ka KHADC uba shembor lang renja banom aila de ka jing tmu jong UCEM lembat ka hima maharam Habakran Shakilat Pathai Khubor Usamla Marconi Thongni Assistant Finance ka KSU Southwest Ulaong bakatay ka jaka ba UCEM utmu ban ai kadai ka jaka kabala rep laryang daki breu ka than kum ukwai utempo sensar bat kiwe ka KSU kalaong bakani ka jingle UCEM kalong kumba shule don bor klem da buram mikinong rep dainak takadaw kala penlong ya ka KSU ban penpaw ya ka jing persya Ulaong ba jin ada UCEM ua shikiwe pat kijaka ki bampat rapat riang kaseng kanum persyai nalor kata kaseng kalamaha mi UCEM ba udai ban pensange no ya kini kejing tmu lem kumta kaseng kan shim da ka we pat kasenjang naliang jungi na po KSU Southwest Khasi Hills kumta kasengi wan mani kandu ya UCEM te menin kasengi laya kandu yu UCEM niandro UCEM jung kaima maram apa ide bat ka isu namta ba na kaliang kahima maram baka lasim ya karai namta ban ai ya ka jaka jong kinong rap hang te po so bajram badai permula dei ga jaka ba naliang kahima kan ai dam kan kuat syaka shispa akar ba na kaliang kahima kan ai ki jaka te ka jaka ro kam dei ki jaka ki balai ki dei ki jaka ki ba ki breu ki bala rap lariang bagi ladap tungkwai ki bala adap sensar ki babun ki marap te nakaliang jingi ka KSU Southwest Khasi Hills ba ngi panpau ya kani ka jing persya ya ka hima maharam ka jing le dan bor jeng nakaliang UCEM nakaba da shiba kani no ya ki jakarep jung ki para khasi ki ba hangtei ke area ka kata ya ka snong mulong ba ka badai na po na kinong snong jaka nongna ki ba dei kanong snong na po porkro batranikor kumta teter te kanakaliang jungi ka seng ka ba ngi persya ba nomar ba kani ka jingle jong UCEM ka ba dei ba man kapor ba ka jing nakaliang ka hima ka ju sim ya kini ban kini ki jakarep apo ke area jong ngi po bodaran kor ba ka ka ba ngi nakaliang ki pajbang tai ki kando junge ka makan liang UCEM ba dan ko ki jakang tai po ran kor ka ba dei po khapra ran kor ka ba kadai ki jaka jong kinorep ba ki khasi haba ki mut ban le snayeng nakaliang ki ma ki khang ya ki para nongrep ki balamut bancung snong chung yang te apo ki jaka kadi kita gadong than ikini ki borok ka jingle nakaliang jong sim ka baule don bor ba man kapor nakaliang jungi kaseng ka bangi jumi sakamat namta ban keren namta ki jinge namta kirit kiria ikini kelong ka ba ni penpau persya bat ni maham tinge ya ka barima kinu ki ba sim ya kani karai kidi ban sim ke jing kli namar ba kani ke jing ai ka khandau shaki spai kalong ngila sthu hi hangnu ke jing don jong ki spai ka ju pendik ya kayat ke yang terkom jong kibriu hantai ka dong than jungi ru ka ba menta ka don ke jing checking haki arbanta ka don apo pra ka don apo lat balat tang ba ki ap laingut sangut ru kanu ke jing syak pendik haba ngilai tang naran kor ham korwat ka baki kali kamai ki bahab man ka sngi ki haban yaran tu ki haban peni ke ba ki ket ke ba yu ikini kilong ki ba bun ki jingya ba lada don uspaing tepo ke area de nomar kutu ke area ka de ka minrut ka de ban lecha shilong ka bade ban lecha yo pakro ka bade ban lecha po ranikor ki bru ki ya ke yang tengi martatin ni ke jing don supai anlong ka jing thut ya ka yang jing ki pajbaro kani bat khamtame makaliang ni seng ba ni haden ba yekendu yo si maharam menin nakaliang KSU Southwest ro ngila maham tenge yo ba udai ban kansel mardor ya kani ka jing temu bat ya kani ka jingmut ju ban ai jaka siki spai telada nakaliang ju kahima kam sengap nakaliang ka seng ngin yang persya bet rekat bagi pajba bagi noilam sedong nomor babun kino elam snong te po bodar kim don jing tip halor kani kejing ai jaka namta kispai nomor ale sop na kaliang kima aden kaseng ilayo jing tibru na katu kani kibrio ke belawan tu ingi ba kadon kejing temu kata kejing ai jaka kispai
halor kata bangi sayo jungtip bangi sa menin burut bangila kampung step nta banwan bani kundu no ICM namta nomar kani ke caka nomar kadang hap po ka jingpe jongka KHDC yakini ngakarmen ba nakaleng hima kadeban perkhat ba yakini ki boro aswa ban ai ki jaka nomar kende ki jaka umla ban ban syukini no yakam yaka kamai kaji jongki paiba igino rep nomar ba kamde ki jaka kabalai lade de jaka balai ila ban ban kran kunun re kini de ki jaka rep jongki paiba umla ban syukini gitu nakaliang jingi keseng de kata hi buat nangni sekman nakaliang jungi insa lumhi ki pajba namta bania syong perkat alor kani alor ka jingle jong ka hima bat nakaliang keseng kaba nisoban pa ka kobor sya ka hima ba weng mardor ya kani ka jing temu jumpi lada pumweng nakaliang jungi keseng insa tungku da kumnur kormru nakaliang jungi keseng ilong ki blakloy kani ka jaka kani ka jaka kaba nakaliang kahima kamun ai gade ka jaka kaba ki khot karat balar ranikor te gade ka jakarat hanre ka jakarat makanaru baru ki jaka stay mdon jaka su ba ong balaj baru hi balarep do kunu hajar jongka hima e kunun sukni no ye ki tigu jakarep ki ba ki lathung kuai ki lathung ki marep ang tu nun idon so baladon ki ba pentibru ba nak ki ladon ka jing syak penjot ki kuai ro namar namta ban ai tino ye kini ki jaka te bat khangru yekta ki banong kiwi banong banang penku yakta ki ayu tu ki jaka tu ban rep te kani kalong ba nakaliang jungi kahima ngi soban kerpat lada phi sungo bun jaka nakaliang to aino yeki jaka jung phi simet re wat kta apa ki yaki jaka rat bat ki jaka balada rep lupa ki pajba ya kani wat kta dan nakaliang jungi keseng balada phi kta le tungku hakano no por nakaliang jungi keseng ni lo blokor kahima so bakan ai sispa akar te ke sispa akar kadi ke caka kepala he kamde ke caka keberit te de kata lor kada ba king seng ni persya ba buat ki kun ki hajar jong ki ma mentah kim don caka banong mat sinayeng ro babun hi ki kun ki hajar ki bala syue syong kapnya ki snong te genyo jaka nei mar lada klem ke jaka rep klem ke jaka namta ki haban mi na ki snong bat thau snong tmairo te nyo jaka nei lada baro kini ki jaka ai no shkiwi bat te kani hi kalor ni ke jingya hakum kini ki por ba nakaliang ki kun ki ajar ya kendu jingya namta menyo ke jaka rep lane menyo ke jaka syong te kani ka jingya ka jingi kaseng ngim artatin kala pendon ka dor ka bahe ka ba nakaliang ki spai ki tit ya ketu jaka kala bandai kam pisai ndrei klem ka jing siu ngam tharai pa ka hima kan su ai gemtu ndrei kadai ka ba ka jing don ka jing yo ba nakaliang hima ka sai te kaniru hadin ka jing ai ru ndei bu ka nakaliang usim bu khot itu ginorap baro banong ba pe jeni ka jaka ban ai no jaka enta klem khot klem ei la sule sop be baro ki kam badale buri bat nakaliang kedor bar hima te kei ke ba nakaliang ki ketu kani ke ba sngu persya kila pentip singi keseng de kata dolor kata bangi soyo jung tip ba kani kedon ka jingle sop nakaliang ka musim jong ka hima maram te ke na nakaliang jung nakaliang jungi kamdei bong ngim kwa ke bor barang kwa andre ba kai ke ba kalong ba ndai ban ai ki jaka bala arep lupa ki brio ke bat sukni no ke iya ki jaka bala de rep lupa ki brio de kata ki don ki jaka ki balai bat ki bala arep de ki we pergi jat ki don ki jaka kum kita ro balai mai kita balai ban kini no tangi ki jaka bala arep de ki khasi jungi de kata lor kata bangi so persya ba nakaliang ke ma ke so ba don kampalat ya kata ka security angtai ke area jungi ke ban wat ki we pat kilat da ka ba kinya slok ki we ban ya pe ya kata ka caka namta kanu ka ba ibit ban ai ndai ndai ban sulek sop untuk ba merwe nakaliang joka hima